Hublay sa senpat ya phi ke perlok perjor ke baju kersyani naga por sepor bat kumju ya phi ke paiba ya phi ki paiba ke bri new trap te menta hagane ka video akwa pan pau ya phi ki paiba da ka mensim ka bakhia da ka bensim ka bosnosi akwa pan flash ya phi ya ki ki balejia kiba kalau wan biang kajing ngosi thang ha kajing im jonga bat perlok bi ngakarpat ipi ba pin komen ba pin kran ai hadin ba pila snap ba pila pe yang ni video do bukut bat ba pin ai min sim lam khnang ba kai ke besniu kan nom job namar balada phim mi karni phim mi karshan nagmenta ka jing bha ka jing jot hakari ki jonge kanang mi kwe gisni kanang jur te pai ba bi ngani thu ipi komba ngalami chakmat hagapor election sodar ka besung shit bha po jong ni karai jung sken jungi ngalalong tawai unong kan bas uba ki paiba don ki bekhot yang ada uba missing tu mar banglami ban ther ban kran bai ji jing sisa klem da ting klem da smik te da jing tre sitom ba da jing so thu jing paiba ya kanong rim jong ka sinsar ka khadar te uta uba ngap kanvas u sukher nong room wala yo shai jing job tenrai pai ba hadin ba ula job ula sinsat dang tang katu ke debnai pai ba hilai i ngang lai i ya ke jing sinsar siliang sinsat don bor ke jong u na kata kadau pai ba kala jiano kajing sya pen misau junga u haga jaka pek ba namar bele namar kajing keren pelap junga ya kajing sisa kajing bom rej bom map junga ban keren ya kajing sisa bat bele nga keren ya kajing sisa kadai namar banga perkhat banga iye jikinong song le jong namar bangam kwar banga jing sisa don bor jungu kan pen kan yu roj ya kihok jikinong song namar kajing sisa kajing u perlok kesinsar senong kakuna kajing bom briu kajing sempat briu kampalat banya kajing syak penrem yo nong pediap briu haka ai te nak ta kedau pet ba hadin bangala keren ye kajing sisa ngala syak pen mesau nok kunto bat dagamen sim senrang hadin bangala syak pen mesau mayat sekmat banwat ya ka lat kalenti ban yo ban pensitom yo tau nong pen sao yang khnang ba kita ke bidai pen sitom yu ka ain ke bidai pen sitom yu kan ajing sneng yu khnang ba ke jing le don bor ke jung u kan nam yo lat bandang yai jia nang ne sakmat te ngala ya ngala le pe ba bi ani thu ipi ngala police station ngala human right ben bu ya gani application pada din bangla bu ya application ngalayo ru ya gane ka copy na human right bakala pentikna baya ka case ka bangla bu ka FIR ka bangla bu ha pulit kala ya chekmat bat kane ka jingle don bor ka jing thombor jong so dar su khan nong rum kala ko sekut bat setang ha ka kut setang ha ka bor hi jong ka kut bakan bisar bakan pek an pentikna banyo jing bisar bohok ten rai pai ba bi ngadang yo ya kane ka yu kane ka receipt na ka human right dang tang ka R4R tarik ubnai khatwei arjar sau ten rai ha ka R4 tarik mentau ubnai ka bedai dang tang men sisngi hi ngalasya tak ti biang ha usodar nong sken right nong sken
usukher nong rum pai ba bi kajing syak tak ti jongaru ha kajing shisha ngaklemleri ke iku bakla ten rei an la su kum no ba ka khmat jong sukhar hanga kalong ka ba upej be jenga da jing pej besniu ka ba u thmu wat la be ban priyo pen min saw yanga pej ba bi hadin ba ngala syak takti ha ka arpoi trik min taw nai hapo jong jing dor bar right nu sken ngala lek file beng ya gani ka FIR ha ki pulit penusla ngala tho ya gani ka FIR kum ne ha u officer in charge penusla police station penusla kapang banbu ya ka FIR shopi halor ka jingsak tak ti biang jonga ha usuk her nong rum sodar ka right musken khairim imship saheb badan burom kat kum katai kapang nga upen kre lud khar basong basa ha kasnong maudang baha bapo ka right musken ngawan banbu ya ka ne ka jingkerpat hapi ki bor bedai peit na ka benta ka suk ka sanyu pai ba saheb ngakwa bani thu hapi ba menne ka stem hakapor sipo dunai hakapor bangadang don hapo yingdor ba right no sken ban snap ban song snap lem ya gijing ya lang bisar kam na benta kiba ya dei hapo snong po thau kendit kensan usordar nong sukher nong rum ulo yeng na ka bo song ba lo wan tur be sabadan manga bat lo kener ban keni ya ke mobile jonga uong balai me ring video henrei ngala om em bat na klem ai ya ke mobile ha u bat hamar hang tahi ulak tak tino yanga hadu ba kesentur jonga kan ap te namar kata ngakarpat ipi pin sim khialem namar ngam sngo sngan shu namar ba ne ke jing tak ti jong u yanga kala dei ka sin ga baar na kata ga daw sngo bha ban le no u namar ba wat hap deng ki babun ki balang unut bandang ketak ti yanga kat nu tamlei unle yanga la dei kendu ha ke jaka bom dan breu ka jing sa sko jong phi ngan nyai perto junom khublei sibun bakar par ri phi pen khra lu khar te pai ba bi pe ya kene ka sa ka sil la su sil hang ne khlem tho ya ka teng khlem san te hoi harai le se de namar bam padyo ig report na ka si blog namar ba hadin balawan le ga medical check up te doktor hang te lu awan sim pat ig report te usar hang te ru la ong ngin sapendap ngin sele ya kane namar ba ban klem padyo ig report ngim la pendap mo patla ben le bun kam pat ngim la hiru ban kem namar ba ta mo ka song hakat kum ka kes te ngaru ngania sya ya kata ngania sya ngaseni hagi bor chung ka an tang ba ngakwa bani thu supi ki pai ba kalong kum ne ken ka ka daw ka ba ngala le ka ba bakla ayu haba hakatai ka arpo phoi tarik ngalai ja hakatai ging do bar tang banlong tang kum unong song snap bisar ya katai ke jing ya bisar kam hate po right nu sken mo nagi kam snong kam thau kam snong ki bede po snong po thau ten rei pai ba bi he namar ba le se umyo ban le ige bo kwa ban le ulashu mudur be ba don mangah tu namar bangade u blokar bayu i bang abat ye mobile kum ne abat mobile kum ne mars nu i yanga mars wan yu wan tur be sebedan manga ulakni ye mobile ong balai mering video ngala ong em ru ndre hamar hanta u kura no inga tangba ka jing kura jing u kam dei ka ba e namar balai u la pen sting no ye kti namar tharai u kawan ka jing perkhat arsin ha u Tire wala katar kala dehi ngala at mulu malang ne tuk sngi te pai ba kan thu ipi to kadai hok baun ong ba
balai mering video kadon hok tang ba dair gen ban kini dair ban kini yung mobile nak ti uday ban on gen uday ban on pet mo yo mering video lane hato umla asemo ban pha de gitu gi member jung u ki staff jung u gi bidon hajan jung u ban lek keli ban lek ong wat during mobile wat during video balai mo u bala don kes teng bat nga bala pen sau teng bat nga balai un suan tur bai kunto la dai nga u bom la sya hato ngam la pen phai re ten rai nga ngala ong ngam ju kwa pen phai lek busniu da ka tin ngan ye sai teng ba da ka ti em te pai ba bi pen song nong rim ha ngale ba kla ayu bo dak ta ti beng nga hoi to le se ka an snong jung ka an rai ka an yu ka don ka khang ban ring video ha po jong ka jaka besar jaka yu mo te to ka don hok ten re de ben kran de ben pha khang de ben pha de ru ben wandal de ben keni kum to de hiru ben tak ti de ben kran de jai jai han rai kum ba ula le ha to sisin wan ban su pen men sau be inga ban syukura be inga kum to hi men ha gane ru le kum to hi aga jing shisha la da kum no ro khili ong youtube pen khre ong pej mo wat during mobile wat during video te ngar na su thu hui ngala su thu hi but kane bro ong ka jing thrais new ka jing bu shu na jung nga ka de na mar bangla IKCO de na kata ka daw hi u lawat lat bi nga ban pen men sau bi nga ban penting nga nrai ngala ong lupa ba ban kran ye jing shisha kam dei ke pop bat nga kloy ban sha la da habang kran ye jing sha pi pen men sau nga kloy ban sha tang kata ko wei bat nga kran ye gane nga le ye gane nga yai chikmat halor jong gane ke jing sensha don bor chu ban yele namar bang i ye gi la jong gi nong song snong nga i ye la jong gi para rai nga kwa ba ga jing sensha bakan long ko babe ki don ki bab kala ngi ki briu ngi mla ban biang de ki jing bisar kam de ban long plat pu hadu ta am de ban bom yu briu hadu ban dum saw am de re ban dan kunai da ka dor ko bahe da ki lak na kran ye ki jing sisa bat na ka ta daw ba ngai kran ye jing sisa pen mong pen saw nga la da sngo ba kran bakala hilai pen sai te po media hilai pen sai po silong press ngini tai ni ngini pen sai ya ngadon ka hok ban pen pai ya lagi jong jing kran ban pen sai ya lagi jong nong rim andrai sodar usukher nong rum ula khenye nga ngala kum skain tang masun i nga u yele bi bani otha bani opniap u khenye nga ru kum to jing boxing sngap ma pi pai ba bi tang apo arsnem yang nga arsin ula kura ula khenye nga kum to jing boxing ba hikai practice ban bok te pai ba haba pi komen haba pi yu to komen pen song rim sabha ngala ban de ubriu bom sai ga ne tin hanre pen song rim sabha arsin lai sin namar bele ba kajing komen jong pi kan dei kata ka ban amin sim ban pen slur ya gijing sisa ban pen lim ya gijing snew bat ngabu ro gijing pat hakmat ki briu jong an ba ki dai ban lai wat nong ong re ba umpat lai ngin nam lai ba umpat men sau pham lai habala kat arsin ke jing sak takti la dei hok ban wat kilak ti ban kem mar dor yu na mar belai pin up hadu ban dayap wat ya ka dengim la da penyap na halor ba ka dengim kadai kata kamrat kan sya ka bom dan jitip lem kala ye mon lo jom ka pen katu ka thim ka tu ye gesier gsniang ka penyap yu briu la dei kendu ndai la da penyap ye ka an ka dang kloy ban le urut ban kem mar dor ye ki briu te ka no tam yu briu bat thmu ban pen men sau la dei tang ka sin ku ben kom hoi arsin da thmu ban pen men sau nga te nga kwa ba ki bor jong ka an bat kin nong bisar kin pejlam ya kena kijing ke jonga ngadon kamen sim ngadei ubreu ngadei jing thau jong blei ngadon hok ban im lai lu ya kena ke perthai pin pan sitop yang ala danga bakla nga pedang sungha hanrai la danga klem bakla
ngan war kilat len ti ban like ne kata jing pin sitom ka ba suat la tang ban pin sitom beng tang namar bang itlat bor tang nabar bang irit tang nabar bang im don spa le ngan war lat be ne la pin siom ye ya ka ka bangale bakla kloi ban pediang te pai ba bi to share ye ne video pen sepreng sabaro ki pai ba jong kriu new trap bakin ke ilam ye ke jing sha ka bela jia ke jing imu jonga te bat kum juro nga karpat ipi ki seng balang ki bedan gam sem ke jing teplem ba phin pai lem ye ke jing e jonga phin ye kran ye lem na ta ke jing e ke jonga nga kran ye ke jing sha ngam thok ra bat ladang a thok nga hi ngan poi sipo ke jel ban nga kloi ban sha set patok te pai ba bi tang ke de ki kenten nan ko no khuble shibun khuble shi jarmu